Kani ko All India Radio Shillong ki khubor ban pule do Elma Arwar. Ki mat bakong san jong ki khubor man taka step ka shitare ujil leo kilong. Play ubahek ya ka jaka sumar kuvet ha sauli New Shillong Township. Khalat ki sangut ki nong belati do yang ha Pleng East Gentle Sisring. Shilak san pu arhajar news pa live sangut yo thma yo kuvet khat khandai but arlak live pu arhajar arfu arngut ki bakot no na kuvet khat khandai ha India ha po kini ki apsa khandai ki bladam but south pa prangut ki yo thma yo kuvet khat khandai tang hanin kisni ha meglia kot khandai spa nyu phunyongut but khlaut khat sangun haswa banne shaki khubor ki babaya tungin yasngap shwa ya kini ki jingpum nam Namar kajing nang bon jong ki breu ki bayo ya kajing pang kuvet khat khandai ngi kintu ya kinong sngap ki jongi ba kinum khinsting henry ban bot tikna ya ki kindon ka kot khia bat naga banda ki tu ki baladap sap san snem sejrong bat ki baladap ban a ya ketika jong kawat ka baningkong kemau badai ban a ya ketika jong kawat ka baar ha ka por balabu shong khop bat pikir ya ladi daga babut ya kini ki laitli ki rukom le ki basung Deng ya kejingda khmat bat khmut penjengai iwe ni iwe pan bat kham pikir ban le khut ya khti bat khman ki khubor ki bapnya menteri ka koi khia jong ga jilla uba el he hinin gisngi ulapli ya ka jaka sumar covid khat khandai ka basis pa jinthia ha sauli New Shillong Township Habakran ba kilat pathai khubor hadin jingple ya ka jaka sumar covid ubahek ulapan tip ba kisan phu jinthia ashwa ki badon ha kani ka jaka sumar covid lamang mar absan kamta ki kinthai bat shinrang bat shin kani ka jaka sumar covid kan sedang ban trekam no kata ban ajin sumar ki brio ki ba yo covid khat khandai shu ubahek ulaya thu ru ba kisan phu jinthia ki ba sa apat on sa trekam no nadu la shem tiyo Nakaliang ka Director ka Health Services ka Balasong That bat ka badipit minta ya ki Corona Care Center i Dr. Hun Sibare ilayat hu ba kinong pang gibalakot na Shillong Civil Hospital on Rashwa sa kani ka jaka nakabenta ka jimpi binya ya ka Jilong Jingman jung ka kot ka khia ka jongki Shushu i Dr. Hun Sibare ilayat hu ba kani ka jaka sumar COVID kan priang ya kinong pang COVID jong ka kategori C bat kilabu ru ya atli ki ventilators yu don ka jinghyar ka kot ka khia na kinong pang kibadan ha kani ka jaka sumar Sangut kinong belati doyong kila do yala kajing im hadin bakila sakut chapo kawai kakram doyong kabajili kumbasan spa pu ha Pleng East Gentle Hills Swing. Katkum ka khubor bela yolum nakipulit sangut nakini kidai na Asam bat uway pat uday na Tripura. Ka khubor ka pentip ru bakani ka jingja kala ja ha ka posan baji janmit jong ka singi ublay ha ka ba ko kala tu sa kani ka krem kumbala ja ha ka krem doyong haksan ha East Gentle Hills Street ha ka ba khatsangut kinong belati doyong kilaklat men ha ka no para jong usnam araja khat pram Katkun ka jingya thu ki bayo ha kani ka jingja kala ja hadin ka jingthai ubom dynamite ha ka ba sangut kinong bela kila sakut ha ka krem da ka jingsilay ka Ka khubor ka pentip ru ba kipulit ki balap ya kani ka jaka ha ka por nrebuji mistep jong ka singin kong hadin ba kila yo jing tip na USP ka silchar kipulit ki etho ba ka jing slam jong ka jing lap ya ka jaka ka dei na ka jing sni pulat ka sunminang ka jing dum jong ka mit ba ka jing bom tip tikna ya ka jaka dei hadin ba kinong wat kitang pelong ya ka jing wat lawan mi nrengut ki bayo ya kani ka jing ja bat kin se etho ya kini kinong wat Kipulit ki etho ru bakat kum kajing etho jong kinong i bakadaw jong kajing bomla ban plat im yakini kisanut kinong belati doyong kade na kadaw jong unisam ali usodar ubom sim na lei ban plat im yakini kisangun Ka North Eastern Hill University Shillong hapo ka jingilam jong Vice Chancellor u Professor SK Srivastava u Pro Vice Chancellor u Professor H Lamin lambat u Register u Dr. JN Nayak kilarakhe ya ka World No Tobacco Day ka blalong hinin kesni da ka babot renti ya kindon ka koi khia ba ka jingduna jong kinongwan simbendam Kani ka World No Tobacco Day kala jurukhi manlaw snem ha ka life hoy tari uremphang ban ai awareness program ya kibriu halor ka jingma ka ba up na ka jingdon kam jong uduma balkum juru ban bu ya ka thong ban kesya ni kipat ba ha ka jing persyang jong ki ban e no ya ka jing kam ya uduma limba kisin jam ba pher Kani ka dei ko All India Radio Shillong ka balam sipi ya khubor Ha Assam ka panchayat lembat ka Rural Development Department kilabu ya ki war room
Hamanna ki gram panchayat jong ke jela bat ke ne ke jingbu ya kini ki warum kolong banyakon persya ya ka khlam covid khat khandai. Habakran bakilat patai khubor hagati ning kesni umintri ke panchayat bat ke rural development u Ranjit Kumar Das ulai thu bakidan hadu lais pa sautli ki gram panchayat bat village council ki badang lain na ka jing syakta na ka khlam covid khat khandai ha ka jela. Udas ulai thu ru bakini ki warum ki balabu hamanna ki gram panchayat ki long banyak terai nak benda banyak khun persya ya kini ka khlam covid khat khandai. Katanat Indian Meteorological Department kala pentip bagi East Coast Hills District lembat katu kat ni ki district jong ke jela kila banyak ya ke jinghap slap bat ke leli ha kini ki saus ngi ki banwan. Ha ka ju ka puan na ka jinglong jingman jong sud mining ka District Disaster Management Authority jong ke East Coast Hills District kala kentu ye ki pai ba bakin long ki bahusiar. Ka District Disaster Management Authority jong ke East Coast Hills District kala kenturu ye ki pai ba bakin long ki ba khamusiar khamdam le hakum kini ki banai islam bat kala khangru ye ki pai ba bakin turne le sajan jong kawa. Shosho kani ka District Disaster Management Authority jong ke East Coast Hills District kala batha ye ki pai ba bakin num turne yang hajan ki pos elektrik. Ka India minta kadon duna ba na kibayo yo covid khat khandai hagari hakini ki san husni ki baladem hapo kini ki ap sa kunta ki baladem ke India kadon shilak san pu 8000 news pa live samut kibayo yo covid khat khandai bat kajingdon ki bakot no covid khat khandai hakari kelas dang kiyo hakapa minta kadon khandai phuwe point ro pho na sispa ka India kala sakhiru ya bun ki bakot no covid khat khandai habatang apo kini ki ap sa kunta ki baladem kari kadon arlak live pu 8000 apu ar ngut ki bre ki bakot no covid khat khandai bal ka bala penpoi ki jingdon ki bakot hakari saka ar klur san phun lak khandai pu ar hajar ngun ka jingdon ki active case hakari ki lahir da phra hajar saus pa khan ringut hakini ki ap sa kunta ki baladem no Kajingdan ki bakla no covid hakari hakini ki apsa kunta ki bladep ki long lai hajar shispa arpu prangun bakabla penpoi ya kajingdan ki bakla hakari syaka lai lak arpu kundai hajar ngun. Ka jilla Meghalaya minta kelas dang bansakhi ya kajingyar ki bayo yo covid khat khandai hakaba ki bayo thmai yo covid khat khandai ha Meghalaya tangning kesni ki long saus pa prangun lembat khat sangut ki balaklan. Na pedeng gini ki South Park Prangut ki belayo thmai ke East Coast Hills ke don Aspa Nyopu Angut ke Ribohi District ke don Sapu Prangut bat ke West Giant Hills District ke don Laifu Wengut na Lord ki wei de ki district. Ha ka ju ko por ke jela kala sakhiru hadu khandai spa Nyopu Nyongut ki belakot no covid khat khandai tang nin ke sni ha ka ba san spa khat khandai ngut ki de ne East Coast Hills District. Ka East Coast Hills District menta ke don lai hajar shispa prapulai ngut ki bedang don ha ke jing suma Neki aktif case bat kajela borok away kedon 3000 khandai spa khat laingut ki bedang don hakijing suma neki aktif case. Hakaway kajingja ka basngusi uway unong tray jong katanat fire service na East Coast Hills District ulado no ya kajing im hadin kakali ka ba unya kalalay tenra ya kaway katrok kabawan na kalyang persya hakithan khana para jong ko umroy bypass kabalaja hakajan mi jong kasingin kong hakapor kumbasan siteng iay katkum balayolum jingtip uni orang ba ubalado ya kajing im latip kateng kumuba Lawrence BM uday ublanya ya kakali alto kabadan ya number ML05P Nrio R Nrio bat mu ban le sakathain bhoi rumbong na silong helai namar kajing penher step plat ya kakali ula komne tenra no ya kawe katrok kabawan na kaliang persya kabadan ya number NL not iway AB sound nyo lai nyo hakani kajingja kakali alto kala prapom kumjuru utai orang ba ula min saujur kat hadu ba undadu no sisdan ya kajing em. Ka Americom kala siya pelim no haka final jong kalimpung Asian Boxing Championship kabalalong haka sni ublay ha Dubai. Kani kanong yakura jong kari India kalaha banhun no bandeng ya katakma rupa hadin bakala siya pelim no haka Nazim Gisai be kabana Kazakhstan haka Kerdan sanpuwe kilo. Kani kadairu katakma rupa kabaar kajongka haka limpung Asian Boxing Championship. Hakisnem kibalalay kala khorru hadu santali kita kamakser na kani kalimpung. Hakani kacingilakay haka bakut jong kakala kabalay kani kathey yakura na Kazakhstan ka badang rip dakat waisnem ya kani ka klor yakura na India kala job ya kani kajingila kay bat kumta ka Americom kan ra siyeng ya katakma rupa bat ban penkreapat ya ka Tokyo Olympic. Syawan penkut ya khubor sesin kimat bokongsan player ubahek ya ka Jaka Sumar Covid ha Sauli New Shillong Township khalat kisangut kinong bela tiu doyong ha pleng East Coast
East Chantia Hills District, Shilak Sangpu Hajar, News Part Life Sangut Kibayot Tumai o Kuwait Khat Khandai, but Arlak Life of Hajar, Arfu Armut Kibakot no Kuwait Khat Khandai India, Hapo Kini Ki Afsa Kunta Kibaladem, but South Part Prangut Kibayot Tumai o Kuwait Khat Khandai, Tanghin Kisni Hamegalea, Kot Khandai Spa Nyof Nyongut but Klat Khat Sangun. Katuk kubor kilakut kiba wan shapi na studio jong ko All India Radio Shillong but sa kanya pon ng saya so baga Delhi station nakabanda ki kubor haktin hindi but but pat sa kubor haktin pareng kani kadai ko All India Radio Shillong.